skor ke ke bawa ke kerteng ke jong trai. Batu pedang ke jiger ku ke. Now trai ni ke por. Amen. Hallelujah. Kita kalau ngini ke por. Ai bukan mensim jong iken. Kan play wang kan play wang kan mensim jong iken download ke jong iken. Nong trai sisa wan ke jim jong i. Wan ke jim ke jong i. Wan ke met ke jong a. Wan ke long yi long sem ke jong a. Wan kam ke jam ke jong a. Wan ke ya ke lenti ke sengking ke jong a. Wan ke jim jong a hibar kalian sisa moment. Tengah ni yang nak jaga syam ke jong ini ke por, impuli ke ting ke jong belai. Orang impuli ke ting jong belai. Tengah ni penbut lang na din ke jong ting jong belai, bahdin jong katang hilir bahya. Duai pengkatang hilir shmet hi, bakum joy ke dia seng hi bar kowe. Di dekat Bible kuat impuli ni ke por, kalong ke Exodus kalong ke life saw dekat ke pesan haduk ke kendai. Kentin ki bang kum ni. Baru try lawan here how lo. Baru layeng hajan jong u hang ta. Baru lapen benai kerteng u try. Teu try layai haswa jong u. Baru lapen benai. U try u belai u ba isen a baru bai a. U bayai sha slam. Baru baken rei ke jing bha ba ke jing shisha. U babat ke jing isne ke hajar. Ubamat yang jing palat, bat yang jing rengkang, bat yang kepop, bat pun kesan da lele yo ubaman, ubab penwan yang jing palat jongi pa halakikun, bat hakikun jongi kun, haduk kebelai, bat kebas haduk kebalai, bat kebasau peteng menri. Ti Moses dah ke bekerki ulah demon hadu ke kendau berulah mani dia. Bat ulah ong. Ladang ala syam mentai ke jin semua bah mat jomi. Atrai ke pat kimi. Tu ai bu trai jonga ulet dekat pat ni. Namar long pat lang u ba rendang. Tu mabru yang jing palat jongi. Ya kipop jongi. Batu shim yangi kumba ke bentar jongi. Haleluya. Bible ke keren sepang ke jing wan ke jong blay. Wan blay ke ni di halum Sinai berhakata ke por ke blay wan ke wan pau. Berke Bible ke long ke try long selalu try ke bulan. Nitip ke diri ke jing tray ke jong ilai away ni ke por. Berulang benar ulang ini kinti no try ken ulang ken uba isnei uba ai uba yai sha slam uba ken rei ke jing bha ke jing shisha uba pat ken ya ke jing isnei hagi haja ken berbama ke jing palat bat ke jing rengkang paro ken blay ken tamin lo blay joni amen uba crowd ken Bible ham ong ne ba kai ke ba Moses lele kerki ulalek ni kong do kalau ulat demon ahmad kejong ni berhabangi ong try one pedang kejong abi ong try one hari ngejaka kadai ru yang ngabut ye piken pendem dia bersih kejong ni amen kadai yang ngabut ye pengiken men pendem ken ya kataga ya kejim jungi parok kata kejing semua main kejong ni kejing semua hangabe kejong ni lani kidonu ki bawan men penduit yangi ada yang persangai no yangi ke ban pedang ke dari ban ma dik ke jong trai to men pedang lo diki paro mak ke jong trai lo ke trai wan man mani ni trai wan ai lo chip trai lo mo bedi hak sim yangi ke trai kum ke bentang ke jong amen haleluya kataken ke dewan lo men sim ke jong ba katang yang lo ke jing ke tu na ke Bible ne ke por to ngilek ban yedem ban ben dia duai ni ke por ban ya khot kerpa di keteng jong trai kemen sim jong jing mane haleluya trai Yesus bakodo ngai ngoi me trai Yesus bakodo bila mo meu play me hak punya orang cia ro ke crowd jing mane ke trai ngai lo chime ke trai namar kai ko milale ke trai ke jing ke jong ke trai iso to trai lo ko de ke trai Jesus haleluya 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 oh yes Jesus haleluya hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try should we make it try? You will go out try, you will go try. I will seem to make it try. Yalang it try. Seem to make it try. Play with God or Lord cut and try. Jesus, play with God. I seem to make it try. Play with God or Lord cut and try. You will go out and try. Jesus, play with God. Even from Imani, try even the Buddha to make it try. Jesus, play with God. She shall be so to try. God can make it try. But a long try. Make it try. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Steam Johnny
Happy
Kene ketraan Jesu magodo. Yai mane ketraan ngai ketraan ngai ketraan me ketraan Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. In right age, in right king. Kung ka, Jim, pendam agmat ka jong tuhay. Pagka Jim Yeshua bentalan, baki angel, baki rimkod, habaneng di badan kaling por, ban dem, ban ailot ka buram siya tuhay. Tungin niya sa lang ning po. Baki rimkod, jong pertay para ko ay. Kajong ka jiru ay, ban oray, ban hal, taga jong tuhay. Not I melong badai hak punya kajian. Ai katakan mi nadu kedok ke jomi.
Baku Cinameyayo Baku Baku Meyayo Angel kita Baku Melo, ubah krauta, melo, trialor baro, hige, majesensya, kibor, batikenda, melo, trialor baro, melo, ubah krauta. Milo, ubah krauta, Milo, trialor baro, hige, majesensya, kibor, batikenda, Milo, trialor baro, angel kiberta. Baku hijau jiwa Baku melupakan diri Baku Baku meyayo Saben riuh Baku shall sleep easy. Baku Cinameyayo. Baku Baku meyayo. Yes. Sweet by me,
Yes, Lord Jesus, ngày hôm qua Jesus hôm qua các bạn cho mình ngày hôm qua Jesus hôm qua yes Lord mình ba hôm qua ngày hôm qua Jesus saat ini cho mình hôm qua ngày IT anh yang kita lagi teman cho mình hôm qua hôm qua Jesus shimti mình ba hôm qua ngày berdeka mana cho mình hôm shimti mình hôm qua yang jeng jeng ibu ibu ba ngày hôm qua hôm qua ngày crowd mana yang nak beramai mình hôm abar kita tanya thank you Jesus kita lagi apa amen. Hallelujah. Hallelujah. Ai cái chính thập ti của bên cha mình xem một khối được không? Amen. Hallelujah. Thì làm mình sống nên cần Hallelujah. Hallelujah. Yang you try having a step abang idon haka cindor ka chung try ni snow ken play one ya kaban ya slok yangi one ya kaban pencet boring i do man sim ba ko chung play snow tho ba ko wai wai ke chin shikri ki jongi you try abang wan che ke yeng ke chung play kalong shisha kaba kotor hadu kata lagi dengan di shikri jong ke ji ro chimani di shikri jong ke ji duai di shikri jong ke tin ke jong play di shikri jong ke ji ai ke ji shikri jong ke ji slok at paro ke ji shikri kilong ke kotor kama jong play amen bagi wan shaka ji dorang ka jong try banya shem baru try akanunu ke ji senglang jong ke kuy utrai don apreng jong ki amen ti hagani ka por ngin ya shakmat hagati shikri gi jongi yo blay ngin like shua bangin yo ke testimony le sedon na pring jopi ki badon ya kanunu ka testimony gi ji pa shem sim ke go blay la le hagati em jopi hagani ka tayo pilaban shem ya gani ka por ya kaban ai ya kata ka ji pa shem sim jopi nang bakanong ka jingger ku ya ka balang pat kum juru kanong ka jingger ku ya ki yo snow bad ba shashkor lamba gani ka online ha gani ka jamin sa hisian pat ngap riang snow hai pi way buan sing ngi ji sai le se don apneng jo pi bede ka sin ka baning kong ba buan sing ngi ji sing ge sai ba snow like lu ni riang snow hai pi ba snow like lu ya ka ban wan sa gani ka ji ya ka ji shikrio dry but ngi haba pi wan nget ba play udan ka plan ya ka ban ker khu lamba ka chingem ka jong pi Bat kum juro nam tai chang pi ki bapet nam ba gani ka live stream ha gani ka step apdeng sum ha ye pi but ai ba ka chingar khu ga jong try kan long ha pi ha gani ka step ha ba bi shikri lang yo try na ki chaka ba pi don bi mani yo try bat kum juro bin snap ka tin ka jong blay ha gani ka step tingin ya poi shiki benta jong ka jing duai gani ka por ngin lai pan duai nam ta le se don na ding jong ki babon kim la ban wan lang shakani ke jiseng padon apdeng jong pi bapet namba gani online ro gani ke step pi don apdeng ka bom kot bom khia ka met ka phat ka jong pi la ne don apdeng jong pi la se pi don apdeng ki jing e jong ka jing em pi ma de ki ji kendo jong ka jing em ki jing e ha ka jing jong pi ngin lai ya ka ban duai ne ka por ka ba pi dang don ha ka chaka pi snga pi ka jing duai ne ka por play un wan ya ka bani kendo e pi la dan play ki jing pang ki tom utrain ban khia pi la dan play ki jing e ki ba pi ma da ka jing em jong pi shan ya ho play but pedang ya ka bor ka jong tra ni rap ha ka jing em ka jong pi kinunu ka jing kendo ha ka jing em jong pi duai bo play un yo ya ka ban ta ka jing em jong pi bo try yo ba ya ka ban ya shem ba pi ha ka ni ka step ta ka ka point ka baning kong bangin duai Pagka point ka ba ar bangin lay banduay ka long bangin duay nang ka jing shifting blade
hakani ke jela Meghalaya jungi bar hakanon ba Shillong Oblain bu shishayo mansim do gadi shapting blay nama habagi don ni gadi shapting blay kapelong yaki bakin ting banle ikanunu ka pop la bare la papau la yalati shimet lani kiweiru idwai bo blame don ne bo yo mansim do gadi shapting yo blame hakanunu ka cakap gidon shwa bakin le ikanunu ka pop yaladi shimet utrang ta upun soto upun kendo iki bakin perkhat yala ke jong ke jingem bakin am island ya ke pop ya ke ban sensyar dan ne ban te la kam ke jingem ke jong ki ngilai ban duai ru ya kini ki mensim ki ba tray ini ki sngi ki ba pio ile selamba ki social media ke jipen yap club nang ta ke jing batbor nang ta ke jing rakbor nang ta ke jing to ke jing team ke jing kenrai jong ke jing di drugs ke jing di kian bat ki campus new ki ba Jalai shisha hakani gari ke nomba Shillong jungi hake jala Meghalaya barok away ituai bo blay shisha bo yo mansim nang gaji shapting blay la hakanunu ka jaka bigidon kin smoto ya ka bakin ting yo blay bat kin smoto shisha ya ka ban pai show blay da gaji kalaba mod ba shisha bat da kata gaji ino ya kita gaji nong berem baro ituai ru nang ta gaji bishar ba hok ba bet hakani gisngim idwai shisha ba ke Jimishar wa ke Rambashnong lani ha ke district court lani ha ka high court lani ke supreme court ro kanon ke Jimishar ke babet ke bahok ban wan ra iki briu bakin shapting ya ke AK ka bakile persyak yenunu lani persyak para briu lani persyak yenunu idwai bo blame bo ke shapting blame la gelong ga haki nong sensyar jagri lani la gelong kido kinong bishar di judges lani kilong kita ki police department kandon sisha ke shapting play kiru bakin ai ke jing bishar ba hak ba bed nama ke bible dia cho yangi ba play unam pensan yo paman daleleru amen bat ka hak ka kentiu ke jadriu kandon ha ba kandon ke jing shapting yo play hak ta ken kan wan ra ke jing bishar ba hak ba bed kan wan ra ro ke jing shapting ki papiya ki briu bakin let's new hak nu no ke bentang namar ba kindon ke jing shapting yau blay nama ka an kan long ka ba bisham hok la beret bakraw la ni ba duk la rus pa la ni panang basta la wait kan ton ka jibishan ba hok ba bet nang ba kari ba ka chat riu jangi kan em ha ka ta ka jing sok jing san ba ka jing shapting yo try ba ki briu kin klab ba mon na shisha om nang ba ki shapting ya ka an kin kham shapting ru ya yo blay ha kin ni sni kan shapting ka jibishan ka jong blay ha kin ni sni tungi lai banduai nam ta gini artli berkuai patnin saong tungi lai banduai Kopa chungi baha beneng kawan banduai nam ta kitu ki badan ha beneng ki chingpang ki chitom ko try bi tengah try lagi don ha gini ke jaga lagi don try chi sube e lamba ha yeng ke sam ke chongki ko try bi tengah ki ba mat ki chingpang ki chitom ha ka met chongki lani ki ba pet lamba ka ne online ha gini ke step kawan banduai ha ka kerteng ke do chi suba nasrat bagi nunu ki bor ke chingpang ki chitom lah ka nunu ki chat chingpang ki ba bat ka met chongki kawan manyale ha ka kerteng ke badan bor ke do chisu nga hukum bagi ni ki bor ke chingpang ke chingkro ha ka kerteng ke do chisu ke lambala kenria try lagi nunu ki chingpang ablai jonga lagi chingpang kansa ke lambala khia lagi chingpang nyang thole ke lambala khia lagi chingpang ko try bi jonga ablai ki ses ke lambala khia ha ka kerteng ke do chisu nga kran ke chimpan khia ke migraine nga prang ke chimpan khia ke blood pressure nga prang ke chimpan khia ke gastric nga kran ke chimpan khia ko try bi jonga ya ki chingpang mat lagi nunu ki chat chingpang ki badon ke met ke jong Brio ablay chunga try chi suba e chunga lese try bi rangi tip ablay chunga ki don la ke chung jong kerteng pen ban ki wan ha ke kerteng ke badon bor ke jong chi su ba ke kerteng ke jong chi su baro ki chat chingpang ki long bala tip no ki long bala du bor no ki long bala chat bala da no ha ke kerteng ke jong chi su banasrat ngakren ye ke chimpan khia ka jong try nama chin jo me ke na ka ong try ba me la ba no ke chingpang ye ke ching kro lo ke ding pna ka jo me ba de snam jo me la pan khia ngakren ke chimpan khia ka jong try ha
haka met ke jompi haka kerteng ke dau Jesu kini ki badon haka ne ke jaka ban kum jo bi snow lembaga ne ke jim sawa haka ne ke stem na krenya ka kamba ka jong try kan no haka met ke jompi kum jo ki badon na preng ki shapan ben ke jing dok ke jing ka try ke jing dok ke jing atrai bi ke jing bom dap biang ablai ke kren ke jing jaga ci ke jome ko try apa man ra ko try bi ke jing khu ki ablai chunga try bi ke dwan pedeng ki badan pedeng ki jing ko try ha ki ji le jung ke jing ablai chunga ngdwai ya ka kamba ka jome ko try ke ci ke jome ko try kan no ki ko try kan don ke ci plai lo je ki ablai chunga la nu ki ji shapan ben ko try na kren ke ji pelat ha ka teng ke do Jesus banasrat blai chunga ngdwai ru ke try Jesus changa yesudwai kan tran ta kan ke ji shakting blai hakan ne gari ka jala jungi ko trai hakan stien meghalaya jungi hakan nong ba shlong ablai changa io I ko trai bi ji kam sniu kalan jilai ke ne sngi ka ji peniap klep ko trai ke jing bat bol ke jing ra bor ba ke jing di ke jing to ke jing tem ke jing di drugs ke jing di kyat ba ke jing auria ke ne sngi ablai ke twai ko trai bi ka teng ke do Jesu ba ke ne kam to ka jing dom ke nam laban sanshar ke priu ngau maka kerteng gado Jesu ke nombor pelai Lord no ablai ki briu na kene ki shaban ban ablai changa ngadwai ru kan try bi e changa ngadwai ya ke jing ta ka demun sim ba ko chome man panwani ki briu sha ke jing shapting ya me ablai changa man panwani ki briu sha ke jing kalab mot ba shisha ba ke lan ki briu ko pa bi e changa ba ki nom let sniu ya la de ba ki nom let sniu ya ki wai ru ablai changa ke ji dai ki khlong ki khna ke ji dai ki samla kan thai ke ji la ko try ki long kme ko try ke ji da ko try ki briu ke ri ke jala ke jungi ko try bi changa ngadwai ru kan try bi nam ta ka anya play changa karwan rai ke ji bishar ke ba hok ba bet ko try bi changa ka chin jo me kong ka ba ka hok ka kan tiu ke jat ben rio play changa ngadwai ke ji bishar ke ba hok kan play changa kan long ko try bi na du ke judiciary ablay ka police department ko try bi changa try ki nong sanshar ka ri ablay changa try ji su ba e kin bishar ba hok ablay changa la ret barya ko try beduk perangli ablai la burus pa dan try bi changa la ni benang bestan la kanunu kan try bi kan don ke ji bishar hok ablai changa hagari ba ka chat ben riu kan try jongi kan ablai mong try bi babu ba mem namban ksan yo ba mandalai lai ru kan try ji suba e ngat wai ka pa kan don ke ji shifting blai hakani ke ri ko try kan don ke ji shifting rui ka an ya ka try bi ke ba yang ha ka hok ko try bi changa blai changa ngat IT ki jome ko pa bi baro ki kam sniu na kari jui kin long bala do jat no kin long bala rat ding khong no ha ka kerteng ga dau chi subanasral nga kren ni ka jing sok kan try bi changa nga kren ni ka jing shnga na kari ba ka jala ga jungi ko pa bi changa nga kren ru kin try ka jing shakting blai ba ka jing phai shame ko chi suba e changa hallelujah chi suba ko rang IT ti ki jome ko pa ha ka kerteng ga dau chi subanasing duai Amen. Ngilay banduay ru nam ta kenika 40th annual convention kabangin salong how nusnam aracara riu kabalang shilong kadon ke cingkit kli kaban pen kre ye kenigi jiseng kanong ke jiseng kabahe kabangin sa pelong Idwai bo bleu nya lamengi paro ke cing pen kre na dong shadong kin yat bet bat ngidwai ba ke cing doran kat ke jong trai kan long bat ngi bat kin nong yalam ru bleu ai ke start i champang kumno ban penyat bet ya kini kikam ya kini program agen nam ta kini convention tran kerku bat kumjuru try un pen emmi ki men sim bakodor bat kumjuru kan tran pen temai ya ki babun ha kini convention tong ile banduai nam ta kini convention arajar riu ablay changang iwan banduai tribe nam ta 40th annual convention arajar riu kan banlong hakabalang shlong ko tribe changa kijing pen kre mungrum kilaya shaprang ko tribe idwai kiji alam ka jome ko pabi changa hakane ka convention ablay changa traji sukanunu ka rai kanunu ka kabangin shim ka decision kan long da kiji alam ka jome ko pa pomen sim ko jome un ai kiji start kiji shampang hakino yalam ko tribe kumno ya kabangin pen bet ya garanti ya kane ka kam ko tribe kan yat bet na dong shadong ablay idwai ka cindor kat jome habadon ka cindor kat jome hangta ko trang inyo I ka cingjop ko tribe idwai pomen sim
Ko jome ki hagar kamba fala lama kene gajipan krek nang ne shaprang hado bakot jaga convention nga IT diki jome ko try ban pen chamai ki bangai ko try bi changa ban pen sherhem ki ko try nang ka kam gaji shekri ko try bi ban pen ki ki apply changa haga kam ga jome ko try apply nga tuan ni convention rung in try nginyo I ka chimpan em ki men sim ki bakoda apply changa wan ra ki shika hima ga jome ko pa be changa ngidwai rung apply nam ta ka chipandap ga jome ko try kene ka convention ko try ke baro ka bangi pen kre kan long da ki jalam ka jome ko chisu blay jangi IT ki jome ko try melong blay de shisha ba men le ki kamba ko pa nam ta kene ka convention a blay ngi IT ki jome ko pa aga ka tenga do chisu ngi duai amen kan mauru banduai nam ta ka ji seng convention aga ni ka mission conference hapo YJ na do ardu santrik bat kum juga ji seng circle hapo pola palang hakani ka apnyo par apratrek tu kinai banduai kelum ta kini play ji sisian pat ngiwan banduai nam ta ka mission conference ka banlong hapo YJ ardu santrik October bat kum juga circle hapo la palang ko try na do arpunyo bat arpra ko try jom no September mi IT ni ki ji seng ki ti ki jome ha ba men yalam ko try bi nam ta ki ji seng ko pa ba ke baro try bi ngin le ablay kan lom pendon rome ke kelceng ke jome bat kum juru try ngin yo I ke jing try ke jome ngin yo I ko try ke jing pandem ki men sim ko dor ngin yo I ko try bi ke jing pen khia ke jing palai lu ni ki babon ablay changa ngin yo I ko try bi ke jing patmai ko try ki pengen bakum jo ke jipen dap jome ko try ke ni ki just seng ko try ai ba ki bawan se ke ni just seng ma de ki jingker khu ke jome ko try ba ke jing tray ke jomen sim ba ko jome lamba ki ni ki just seng ke bangin se yo ablay ni ai ka buram shame ko pa ha ke kel teng ke jong chi su bana seng duai amen te don ban manu badan ka but I testimony sababan rakti hoi Lada dang don syu rakti samanu de tegi nompen slam mi kapor dengan khot I baya in one shin shakman and I testimony but hagadi in kata I shakri jong try dikenes ke khonglam in sa ay yang I tin jong play hakani ka step haleluya ngaya hande bangan ai jeng kla bo ubleu ulale kamba ka jeng im jong ikun jonga bat ya kain sem jonga la salam ila dan ar lai teo fa ila ni ila siblut baro shimet bat kecat bat kti bat khamat be ila siblut te ngam bat I lok jonga ngila ting mo bali sib kan te min ngila liwat doktor hospital Shatesha Nasaret cha sibil cha ai ni khamyo andrai ni lek menstab ngilej ang tehan nasaret doktor uang ba idon ka jeng pang thyroid te ngabat ilok jangan ngila sungsi mo ba balai idon ni kata ka jeng pang nama ba im julek ya ke ka ba ayu mo te doktor pad uang yang hana lada pikwa ba pin ayu lej children hospital specialist yung ikna ban tes ba pin tip nya te ngabat ilok jangan ngila ya lej children hospital ngilej ban tes te doktor ula tes wong yang iwan sim report lai beje te ngabo ilo jang ngila le hi ngila ya thu imei te idan iba kersan ngila dua hi omba lada yo ka report kan long normal te ngala phone I elder elnathan ru ngala ya thu I elder elnathan ilawan hayeng ilawan ong wat kuslai ke nama kamde ke kabasnu wat kan ni kajang pang kalong tang kabarit yung suduai sungai ublay yung ba yan ilong kia tengi li simi kata ka report ru kalong normal te sisang ai ngui ublay mo wat uwi doktor uang kaladan ka thyroid re wat lang lej aku ke hospital uang kalong ka normal kata kalong kamba sisa nga ai ngui sisa ublay bu le ya kan ka kamba ka cing im jonga pat yai kun jonga bless you. Kublai shibun baya nam taka testimony kawil ai kalong shisha ke jing ai mensim yangi kum ki bangingai bo blai jungi ulong blai jungi kamba o blai jung ka jing penkia amen im yuday than bando manno mensim lani ban
ban do man sim habang iyo kinunu ki report ki doctor ki laban ai ki report la kanunu ki report ring ipet ki report ka jong play bo play long nong pen kia hallelujah kata gade ka jinget ingi kum ki banget le se ki doctor ki laban ai da kanunu ka jing do jing kermen re habang ishania utrai play jong ka jing kermen udon kat lembat ni hallelujah bat ka jing pla jong pi kan ai ka pen ai man sim ye ki babun ne ka step bagi nang ban shania ban man bo gijing duai jungi hau blai kinunu gijing kendo jung gijing em gijing gijing pang gijing shitom gijing kerdo lan gijing dok lan kinunu ngim dei ban no man sim lan ngim dei yak ban do jing kermen namangi shekri yo blai ba em hallelujah blai nang ker khu ye pi bat nga kani kapor ni sukmen nang da shekri jong trai di kines ke khonglam ibadan bat ni kapor ye ka ban sami ka tin jo blai Kapa idang wan sak matungin ay ke jing tak ti men pedang sabai ke tin blai at kum do ke shekri try. Hallelujah. Ya roh you try. Tungin ya pertajam lai sin ya roh you try. Wei alai. Ya roh you try. Ya roh you try. Ya roh you try. Hai kani ka step ka baning kong ngapen pawi ka jing sngongu ya ublai. Sa si sin pat na mar ka jing dareng kat jong u. Hai ka jing yem ka jong pi wei ki para banget. Nganget dai na mar ka jing dareng kat ka jong ublai. Ka ba penla ya pi ka ba pin ya lumlang. Hai kani ka jaka kani ka ying mane ya ka bangin yo kani ka lat ya ka ban shekri lang yo utrai hallelujah blai ulong ba ha ka tin jong blai ka ong ba ka jing isan ka jong blai ka yai thamai man ka step bat ka ba kraw ka jing yai ne ka jong blai dei na mar ka jing isnei jong blai ka ba yai thamai ka jing yem ka jonga bara ka jing yem ka jong pi wei ni yo kani ka lat bat kani ka kabu ya ka ban ya lum lang ha kani ka step ya kaban shekri ya utrai apa dia slow ha ya pi wei shikatin ka jong ublai para bangai baro bat kum juru la seki bapet leng ba kan ka online bat kum juru ngai kublai ki para shekri ki bia dan lang ha kan ka jaka na do bible teacher ki dikones bat baro ki para shekri ha utrai ngai kublai bat ngap dia slow ha ya pi shikatin ka jong ublai ka bangin yo snow ha kan ka por bat nginom penslem ngini yai no bat ngas kaptin ka jong blai bat kei ka ba utrai ubu ha ka do nut jong ngai ka bangan benta apden jong pina kaptin ka jong blai ka long ka jing trai umen sim ba khut hallelujah kani ka dei ka subject ya ka bangin ya pej ha ka dei ka step shapang ka jing trai ka jong umen sim ba khut ikren ngasngo thu ba ka long ka badan kam bangit kren bat nginyai kren shapang ka jing trai ka jong men sim ba khu namar ngi em ha kini ki sngi ki ba khadu lane ngala banong ha kini ka ya ka ba khadu ka ya jong ka jing trai ka ba kraw ka ba ublai kwa ai ka ban pen pau no ya ka da ka jing trai ka jong u sha ka pathai leng ba jong ha leng ba jong pi wei da ka bor ka jong men sim ba khu ini apai no bangan kakin ka jong blai kum ka ting lam kang ni pule na ka gospel ka jong yones kalenong ka bakat ka khat ka bakat riu khat nyo gospel ka jong yones kalenong ka bakat sao khat ka bakat riu khat nyo ngin ya pet halor kani ka bentana ni ka phang ya ka bangin ya kren ha kani ka step tin ka jong blai ka ong ha ka khat ka bakat riu ka ong kum ni ngadu nganduai upat un hai hapi ya wei pat undong pentengen bon yo yai salen bat pi hala karta ya men sim ka ji shishaken ya baka perthai kamla ban pediang na bakam yo i u lemne kam itu yo u pi handai pi itu yo u namaru yai sa bat pi un long ru hapi kani kadai kai ka bangila pule na kaktin ka jong blai jisu shwaya ka ba un lei no shabeneng ulaba ai kani ka jingkula ruang bangaru nganduai yau pat un ai hapi yau wei pat unong pentengen bon yo yai salen bat pi hala kata yau mensim ka ji shishaken yau ba ka perthai kamla ban pediang
nabakam yo iu lemne kam itu yo pi handai pi itu yo namaru yai sa bat pi bat un long ru hapi kane kadai kajing kular lani kane kadai kajing duai ka bau jisu wang bangangan duai bau pa un ai hapi ya uta unong pencengen wei unong pencengen kad khat ka bakat niau ka ong yo mensim jong ka ji shisha wei mensim jong ka ji shisha ka kren shapang mensim makut haleluya kani kadai kad khat kabakum ka jing lam prang ngiu ina kaktin ka jong ublei bat mentang in ya lei ban pai ka to ka ne ki benta la ne ki poin haku ya dei bat ka ne ka hang ya ka bangingi la ya pule ha ka ne ka por ka benca ka baning kong ka jing kali ka long kum no umen sim ba khoi u trai kam ka jing trai ngala banong ka jing trai la ne ka jing trai kam jong umen sim ba khoi ka ne ka dei ka jing lam prang bat ke hang ka bangin ya pet ka long ka jing kali kum no umen sim ba khoi u trai kam bat halon ka ne ka jing kali ngin ya lek ya ka ban jubab na ka tin ka jong ublai ka to ka ne ki pon dan ka bangin ya pet kato kat ne na ka testament ka barem bat kum juru kato kat ne na ka testament ka batmai hakabaya dei kum no umen sim bakut utrai kam ngin ya lek bat nga kandian na ka testament ka barem hakabangin ya pet kum no umen sim bakut utrai kam ha ka testament ka barem ladang ipule na ka kitab Genesis ka lenong ka baningkong hakabaya dei shapang ka jing penlong ka jong ublai ya ka perthei Niyo i bakaktin ka jong ublai ka ong bau mensim umensim bakut lane umensim jong ublai ulatrai lane uladan nado ka jing penlong ya ka perthei namar ka ai ka bangila ban syam haglenong ka baningkong kat khat ka baar kaktin ka jong ublai ka ong ba umensim ublai uki halor ki kani kadai ka ai ka bangila ban syam shwai ka bau ublai un penlong i ka perthei shwai ka bau ublai un penlong i ki ai ki badan ha kani ka perthei kumba gila ban yo i menta ka bible ka ong bau mensim ublai uki halor ka kani kadai kai ka bangila ban syam Batungin ya Pedro batna na kitab Genesis kalenong baningkong kat khat ka baar ka unriu kumno ba umensim bakut uyat reilang ya ka bantau ya ubriu kitab Genesis kalenong ka baningkong kat khat ka baar ka unriu katin ka jang ublai ka ong Kong kumne tongan pule ublai la ong ru tongin ya tau ya ubriu hakadur jongi kat bakum ka jing seriem jongi batkin sansyar halor ki dok ha ka duriau bat halor ki simpening bat halor ki kenjamrat bat halor ka percay baro bat halor ki ai ki kenja bapar baro ki bapar ha ka khandau kai ka bangila ban shem kad khat ka bar kon riu ha ka lain ka banding kom ka tin ka jong ublai ka ong ublai ula ong ru tongin ya tau ya ubriu ha ka dur jongi hi kani ka kantin ka baong tongin kadai ka kantin ka bangila ban skotu pa ublai dei tang marwei lane ublai shwai ka baun tau ya ubriu la ban shim ya ka rai tang marwei handai ka don ka ta ka jing ya kren ka bakaktin ka jong ublai ka ong tongin bat ha ba ublai ong tongin ya tau ya ubriu ha ka dur jongi ka ba mut ba ublai udon ka ta ka jing ya kren ha padang jong ublai pa ublai kun bat ublai umensim ba kun shwai ka ban tau ya ubriu kini kilai ho wei ublai kidan ka ta ka jing ya trailang kumno ya ka ban tau ya ubriu lani ngala banon kumno ban long dur ya ubriu kumne kumbalong mga bat no pi wei hallelujah bat kani kadai kai ka bangila ban syam bau mensim jong ublai nado ko beneng kong uladan badu pi halor ki omong ka tin jong ublai bat kum juru mensim ko ya trai rengkat kumno ya ka ban tau ya ubriu bat hadin ka tangila ka ban yo i kumno ba ka tin ka jong ublai ka ong bau ublai ula syam ka daumet ka khandau badu la tau ya ubriu hadin bau la tau ya ubriu ula penbiang na dong syadong ka durmet ka jong ubriu ka lalong ka ba itanan kala long ka ba biang na dong syadong kat kum kata ka plan ka jong blai syam bau briu patlong ubalarkam namarkam dan ka jing hau bat kum
kumno ublay ula baublay bauriu unlong ubalarkam bauriu ula banlong ubala ban khi ban trai ban ublay ka tin jong lay ka ong baula persat dala ka jong ka mensim ha ubriu na ka thliu khmut bat baublay bat baubriu ulong ujin thau uba hallelujah kani kadai kai ka bangila ban shem baladangi pulang ka kitab ka jong ujob kalenong ka balai paulai kad khat ka basau hakani ka kitab ka jong ujob ni shem ya ka wei ka benta ka ba unong ka ka bangila ban shem hangne ka tin ka jong lai ke thu shapang ba ka don ka kentin ka baong ba umen sim ublay ula thau yanga ngin pule kitab ka jong ujob kalenong ka balai paulai kad khat na ka basau umen sim ublay ula thau yanga bat ka jing persat men sim jong ubadan bor baro ka penlong yanga kani kadai ka kentin ka jong Elihu bangila ban shem ha kani ka tin ka jong ublay uni Elihu snow tu bau men sim ublay ula thau yanga bat ka jing persat jong ubadan bor baro ka penlong yanga umen sim jong ublay ya trailang ya ka ban thau ya ubriu bat kom joro umen sim jong ublay udan ya kata ka ban persat ha ubriu ba ubriu unlong ujing thau be hallelujah mga badapi ngilong kikam kakti jong ublay pada bau ublay thau yangi kadon ka jing ya trailang jong kinai ha uwei kumbangalaong bat bangin yo ka jing bangila ban ring bat penhian mensir ban ban ki ban trai ngidei la persat yangi da umen sim jong ublay hallelujah kani kadai ka benta ka bangila ban shem kumno umen sim utrai kumno umen sim bakoi utrai kam umen sim bakut uya ulong unong ya trailang bantau ya ubriu ka benta ka bobot ngin ya pek ka jing trai ka jong umen sim bakut ka wanra ya ka jing ngin ya pulen ka kitabu Ezekiel kalenong ka balai paunyo kad khat ka basan bat kumju kita ka lenong ka balai paunyo hi kad khat ka bakandai hangni ngila ban shem ha ka kitabu Ezekiel kumno bakaktin ka jong ublay ka ong ba ka jing trai ka jong men sim bakut ka wanra ai ka jing ha kata ka jaka ka bom dan shu ka jing tungin lai ka ban pule ka tin ka jong blai ka ong ka dikhat ka basan ngan pule ka ong kumne bat pula ong hanga ko khon ubriu kini kising kila ban tengal ya tu atrai ublai metip mame ula ong pat hanga do ya tu lupa halor kini kising bat do ong haki api kising batarkhong to snow kakti du trai kumne wong utrai ublay hakine kising hakmi ngan tian men sim hapi bat pin ngala pule na do kat khat kabalai kaktin ka jong ublay ka ong bat utrai ula ong hanga ko khud ubriu kine kising kila ban tenga ya tu atrai ublay metip mame ula ong pat hanga to ya tu lupa halor kine kising bat to ong haki api kising batarkhong to snow ya kaktin utrai kani kadai kai kabangila ban shem habangi pulena do kat khat ka banding kong ngi kumno men sim ublay wala ya lab ya Ezekiel syakata ka them ka badap da kising ki batarkhong kini kising ki batarkhong kilalong ki batarkhong ki bom ila syu kumno bakata ka do kan kumno bakita kitit kinbi kumno bakata ka do kan wan pat hakini kising bat kumno bakata ka mensim kan wan pat hakini kising ki batarkhong ki ba om ila syu pandan ka jingem kaktin ka jong blay ka ong ba blay ula ong ha Ezekiel bandong ko khun ubriu kini kising kila ban te ngalaya tu atrai ublay metip mame haba ublay ula kali ya Ezekiel bandong ko khun ubriu kini kising kila ban u Ezekiel namar haba upet ki khamat ki bakan jado ila syu ban ong ha oi trai kila ban Handai ulai jubab sya ulai banong atrai ulai metip mame kebomot metip mame Ezekiel ula ban berkat halade dalade hi ula ban mudur lane ban ngai bagi kita kising kila ban de naman kata jubab sya ulai banong atrai ulai metip mame bakatin ka jong ulai ka ong ba ulai ula ong hau
Ezekiel tu ya tu lupa halor kini kisin bat to ong haki api kisin bat terkong ke snow ke tin utrai bat kumne wong utrai ublay hakine kisin hakmi ngantian mensim hapi bat pin kani kadai kai kebangila pensyam katin jong blay ko ong hakmi ngantian mensim hapi bat pin kad khat ke bakandai dongan pule ko ong enda kum taw la ong hanga to ya tu lupa hakat Toya tu lupa ko kuno briu, bat toya tu lupa ko kuno briu bat ko ang ruah hakat kumneu ang utrai ublay, ko mensim to wat mi no nakisau bat to persat ikine ki bayam bakin duk kad khat ko bot ko ang kum tang le tu lupa kum bala hukum yang te ka mensim kalawan haki bat kila bat kila yang ruah laki kejan upai ba babun belien kani kadai kai kebangina pensyam abau Ezekiel le kreni katin jumlai banong kobi kiskin baterkhang to snoi katin jumlai bat kai kebangila pensyam Ezekiel hakat khat kabakandai ublai la ong te tu lupai kan tuk hot dia tu lup tuk kerana ki saurer kabamut nakita ki jangka ki nak haki jangka baro ublay ong yaw Ezekiel baun kran baun khot ya kita ki nak yakal nak ki saurer bakan wan ya kabantian mensim haki ne ki briu bat katin ka jong blay ka ong abau Ezekiel ya tu lupa kumne wong utrai ko mensim to wan mi no nak ki saurer batu pesat ikini kibayam bakin duk katin jong blay ka ong bakabor ka jong mensim bakoi kalawan kabor ka jong blay kalawan na kita kijaka baro kita kisau ka bakrana kijaka baro pat kata kabor ka jong blay kabor ka jong mensim bakoi kalawan na kini kibri hakini kishing ki batarkham pat ka Bible ko ong bakilala ya ka ban bakila yen halaki kejan upai ba bakraw haleluya kani kadai kabor ka jong mensim bakoi ishing ki batarkham ka kren syapang kata ka jing ka bom dan jing lani ngala banong ba mensim bakoi utrai ya banwan ra ka jing no wan ra ka jing wan ra ka jing kita ishing ki batarkham ki bangi kum bakim dan syu dan jing termen syu ki bakin bat kani kadur jong kini kishing ke batarkham ka yeng ruah kadur jong ka jing long tarkham jong ka jing ka bakan jaman sim jong ki briu hakine kisngi ka yeng kadur jong ka jing long tarkham ka jing ka bakan jaman sim jong ki briu ki bangat nyala banong ki bomdan ka jing yadai ka bajan padu mensim bakut kinam la ban lai ban ma ya kata ka jing long tarkham ha ka jing ka bakan jaman sim hadai ki briu lane ki bangat ki badan kata ka jing la lane ka jing nang kumno ban yadai padu mensim bakut kinam ma ya kata ka jing long batarkham bakat bangidang yo snoi ka tin jong blai la sadan na plen jong pi ki bla long ki bangat dan na plen jong pi ki bla pediang yo trai pila pediang yo mensim bakut indai kumno pi mat hai ka jing jong pi hai ka jing ya nanti jong pi kadan kata ka jing long ka batarkham ha ka jing ka bakan jaman sim lada pi pet ya lada lese pila ka ban yo ni ba pi long kum kita kishing ki batarkham bat ke ka ba ngadan ya ka ban kren na ka step ka long pediang ka tin ka jong blai shashkor ka tin ka jong blai bat khot sa shi sit pan ya ka jing trai ka jong mensim bakoi pa mensim bakoi unwan ra ya ka jing pan pi pat ya kata ka jing ka bakan jaman sim jong pi haleluya kani ka dei ka benta ka baat bat ka benta ka lai ngi ka tin ka jong blai ka ong ba mensim bakoi utrai ban pen itanat kani ka dei ka basngol tanat kani ka dei ka basngol tiang habanga pulei ka tin ka jong blai bat habanga perkhat ya ka baka tin ka jong blai ka dan ban kren ngasno yo blai ban ngong blai ngai ngo ba be ai mensim bakoi udan la ka jong ka jing trai ya ka ban pen itanat ngeni ya pai ban nan ka tin ka jong blai ha ka no ko rukom mensim bakoi utrai ya ka ban pen itanat tungin ya pai ban nga naga kitab Exodus kalendong ka balai ho san kat khat ka balai ho bat lai ho way kitab Exodus kalendong ka balai ho san kat khat ka balai ho bat lai ho way
kak tim ka jong play hang ne ki thu kum no ba umen sim ba khuy udan la ka jong ka benta ban trei kum uta unong pan itanat kak tim ka jong play ngan pule kum makalong kalenong ka balai pausan kat khat ka balai pau balai pau wei ka ong uma saste ula krana ki kun Israel hakmi utrai ula khat da ka kerteng yau besalil ukun uhur ukun uyuri ukun uhur na ka jat juda pat ula pendam yu dau mensi mublay haka jing start haka jing syampang pat haka jing snowtu pat haki kenja jing trai baro ya kaban perkhat ki kam ki bapala ya kaban trai haka ksiar haka rupa bat haka tama kani kadai kai kabangina ban shem ka exodus ka yatu ba ka tin jong blai ka ong ba masa sulakrana ki kun Israel hakmi utnai ulakhat ya ka kerteng ya daka kerteng ya besalir ukun yuri ukun uhur nak chat juda baru la pendam ya udau mensim ublai haka jing start haka jing syampang haka jing snowtu bahat haki kenja jing trai baro kani kadai kai kabangila pensem balai bau balai ukhat ya besalil pat bau la pendam ya udau mensim bakut bau la pan perkhat ya ki ai bapala bat ban pen ka e balai bau balai ukhat ya besalil pat bau la pendam ya udau mensim bakut bau la pan perkhat ki ai bapala pat bau thau kita ki ai ki bai tanat ka tin jong balai ki tu ba un pan itanat ya ka tabernakel haleluya uni ubriu bau balai la khat da ka kerteng besalil ublai la pendam ya dau tau mensim jong ka jing sta ya ka bau la ban thau ban shnai ki ketai ki kenja jing shna ki bai itanat na ka sia na ka rupa ban na kita ki ki ba usyam ki kti ki jong u thau ushna bat kata ka bau thau ushna ka jing thmu ka long ya ka ban pen itanat ya ka tabernakel ka bau blai ula hukum ya Moses ya ka bau thau bat bau un penyeng bakan long ka jaka baki kun Israel kinwan ya ka ban ya lumlang ya ka ban mane ya utrai kat baki dang don ha ka riklau kani kai ka bangila ban shem ban kai ka bangila ban pule ne ka tin ka jong blai ladani pule ka sam ka bakan dai pho ka khat ka bakat nyo wei ubriu jong blai bangila ban shem ha ka ne ka sam ka bakan dai pho ka khat ka bakat nyo ubangila ban shem bau dei Moses ka sam ka bakan dai pho ka dei ka sam ka jong Moses ong ka tin ka jong blai bat kum no Moses uduaya ka sam dengan pule ka tin ka jong blai ka ong kum ne un khat kar pat ka sam ka bakan dai pho ka khat ka bakat nyo tu ka jing itanat utrai ublai jong ni kan long halor jong ni ban pen scam mame ya ka kam ki kti jong ni halor jong ni shishaken to pen scam mame ya ka kam ki kti jong ni ka tin ka jong blai ka ne ka khat ka bakat nyo Moses uduai ong tu ka jing itanat utrai ublai jong ni kan long halor jong ni uni Moses usngau tu badon kami kata ka jing pen itanat ka jong ublai bakata ka jing pen itanat ka jong ublai kan long halor jong ni kmon halor jong ikun Israel pat kaneru ka dai kai ka bau blai kwa ka bani ka yangi bangin snau tu kum ki kun ki jong blai kada kai ka bangala pulis syapang kum no woman si ublai ula pensla ya besalil ya kun shnai ki ai ki ba itanat ki ba kodor baula ban pen itanat ya ka tabernakel kani ka dai ka dur kai ka tabernakel ka yang ha ka dur ka jonga ba jong pi wei mangaba ma pingi long ka balang ka tabernakel ka yang ha ka dur jong ka balang ka jong play ka ba ka ai ka ta ka buat ka bari lani ka ai ka ta ka bor ka bala ban pen itanat ya ka jing em ka jong ikong ki kon ki jong play ka dai ka jing tray ka jong umen si makut hallelujah
ngiyo ibaw masa suduay wang to ay baka jing itanad utray ublay kan long halot jungi kani kadai kay kabaw ublay ukwa yang abat yu piru bangindan kajing yadai kabajan bat umensim bakut bangin duway siya ublay manong try da kabor kajong umensim bakut ay baka jing itanad kajome kan long halot jungi ay baka ta kajing pabriu kajome on pau lani on yo i hakajing em jungi namar ngilong ka temple kajome ngilong ka ying syong kajome kung makaktin kajong ublay kaong hatu pimtip baka met jung pi kalong ka ying syong kajong ublay bat bau mensim jong ublay u syong hapo jong pi kani kadai kay kabangila mensyem bat kaktin kajong ublay kay tu nakashitiu Petrus kalendong kabalay kat kat kabalay bat kabasaw kaktin kajong ublay kay tu pa u Petrus u to agane kalendong kabalay kat kat kabalay bat kabasaw kajing pen itanat kalong yakata ka ei kabasyapo ong tin kajong ublay kay kabablay ukwa bagin pen itanat kung kikuan kijong ublay kalong yakata kabasyapo kabala kaba long ubriu basyapo lane ubriu ubari jong kadok nut kajongi dongan pulena kaktin kajong ublay kashitiu Petrus kalenong kashiti kabaning kong kalenong kabalay kadkhat kaba lai kabasaw kaktin kajong ublay hande ka ong kumne kiba kajing pan ibaha jungki doai kan long om tang hakabasyabar kajong kabatan shnyu bat kabadengi kijing den ksiar lane kabakop ikijan kop hande doai bakan long ubriu bari jong ka donut hakajing pan ibaha kabamsep kajong kamensim bajang nut bat bajar jar kabalong hakmat ublay kabakodor haleluya kaktin kajong ublay ko ang kajing pan itanat kajing pan ibaha om ya kata kabasyabar hande yauta ubriu ubari jong ka donut jongi wei bala ban pan itanat ya kata kabari wei wala ban pan itanat yauta ubriu basyapo jong ka donut jongi ngidan kam ya kajing tray kajong mensim bakut ban pan ibaha ya kapdur bapau syabar kadai kam kajongi dan kapor bangi kwa ya ban pan ibaha ban pan itanat ya lade ngila ai ban pan itanat hadai kata kajing pan itanat ikabasyabar kabangila ban lehi kabaubriu la ban lehi kala ai kabandu no kala ban librong no tang sipor hadai kajing tray kajong mensim bakut lada mangabat mapi ngi ailat yo mensim jong ublay un tray apa jongi umensim bakut ju tray ya kaban sandur ban pan itanat ikata kabasyapo kenang bakajing pahabriu kajong ukres kan pau hakajing em kajongi haleluya kenang ba habangi don hangno lane habangi election no kibriu kin pet yogi kin yo I ya kata kajing long ba compare ban ya ki wai pat han ka ek wan penlong yogi bagin long compare ban ki wai pat kadai kaburong kajong ublay kabatray dakabor kajong mensim bakut haleluya kani kadai kabenta kabalay bat kabenta kabasaw ngisyem kay kajing tray kajong mensim bakut umensim bakut utray lani kajing tray kajong mensim bakut kalong ya kaban pentingan gospel kajong Yohanes kalenong kabakat saw kadkhat kabakat riu kumjurungan pulay kalenong kabakat riu kadkhat kabahanyaw ngin yapay kaktin kajong blay kaong ba ublay uay umensim bakut dan kajing tray kabakraw hakajing em kajong ubangay katay kalong ban pentingan dungin na ngan pulay na kaktin kajong ublay lenong kabakat saw kadkhat kabakat riu kaong kumne ngaru ngan duai yau pat unai pi yau wei pat unong pentingan bon yo yai sa nan bat pi hala karta jisu ukrani kani kaktin kabang lakren menne kong kajin sedang bau jisu ang bangangan leitno kabahai nga bangan leitno kisenran habau jisu le tu baun seleitno kidan hapdeng jong kajin sngosi kajin sngo no mensim kumno u jisu un leitno kumno neu kan rat jongi ubli dan rengkat bangi hakini ki lais nem shiteng un leitno nangi hadai jisu habau lewi ya kata kajin sngosi kabadan hakadono jongki ulay tu haki uang baka bahaya nga bangan leitno ladanga nganom leitno unong pentingan unong wan hadai ladanga ngan leitno ngan duai yau pa waun pa api ya unong pentingan dungin leit ya kaban pulai
kad khot ka ban nyau pat ka ong kum ne andre ngang ya thu ya ka ba shisha phi ka men toy ya phi pangangan leno namala dangangan leno uta unong pentingan unom wan hapi harai la dangangan leno ngan pha ya u hapi u jisu ko mangalong habau yo I ki sandran ba ki sngo diau ki don ka ji sngo no man sim la sa ki la ban berkat ka man sim jong ki kum no u jisu un leno kum no la da u jisu un leno kai ka bangi dai ban le kum no ngin peteng ya ka jing trai ka bangi dai ban trai ha ka ni ka pertai na ka ban ta jong u ba du jisu ong ha ki ong ngaya thu I ka ba shisha phi ka men toy ya phi bangangan leno namala dangangan leno uta unong pentingan unong wan hapi harai la dangangan leno ngan pha ya u hapi kani ka dei kai ka bangi la ban shem men sim khu yu dei ka jing ai ka ba ko dor ka jong blai pada kani ka bentak besau ngiu I kum no men sim khu yu long ko dor namar trei ya ka ban pentingan ya ka ta ka donut ka bas ngausi kum ki khon ki jong blai wala dangi la pdiang yu jisu wala ngi la long ki khon ki jong blai imat sibun ki jing yeshem ha ka jing ya dan ti jongi ha ka ni ka pertai ki ba teng teng ki wanra ya ka jing pen sngo ya ka ta ka jing sngo si ki wanra I ka jing ja umat ki wanra ya ka ta ha ba kita ki jing jia ni sngo kum ba ki long kum utau o obadum obawan ban ka ha ka jing em ka jongi dai pen ban ki jing ka jing sngo si jong kita ki ba riu play ka jing sngo si jong kita ki ba ngai ha utrai kam long kum ka jing sngo si ba ki briu jong ka pertai ki sngo si pila banong balai namar lada mangaba no pingimat ya ki jing dia ki ba pan sngo si ki ba pan jau umat kata ka jing sngo si ka jing jau umat kam la ban tauskum la ni kam la ban shongsa namar ni don men sim bakui ubat tray yak ban pentingan ban wen no I kata ka jing snow si bat ban nyat no yak ki jing jau umat ki jongi hallelujah dai namar ka ni ka dau udor wai sam ka sam ka bam lai po yin ya pet ka don ka wei ka kantin ka ba unor wai sam uang ba ka jing yam ka sa shimit ka jing kemen ka wan men step kani ka dai kai ka banga jo snow tanat habang apulay ka ne kaktian ka jong play kasam ka balai po kad khat ka ba san ka ong kum ni namar ka jing bitar jong u ka long tang shibet ha ka jing snow ba jong u ka dan ka jing im ka jing yam ka la ban sa shibet harai ka jing kemen ka wan men step hallelujah ka jing yam ka la ban sa shibet ka jing kemen ka wan men step kumno kata ka jing kemen ka wan men step kai ka bor ka batray ban wan ra ai kata ka jing kemen ban nyat no ai ki jing jaw umat ban pentingan ya kata ka donot ka basngosi ka dai ka jing tray ka jong omen si bakoi u debet u dai u lamat ya kata ka jing tray ka jong men si bakoi ka jing pan slek ka jong men si bakoi na do bala pen kentang ya u ba un long usim jong ki Israel ka tin jong blai ka ong ba men sim u lawan bor ba ka jing em ka jong u debet ba dai na mat kata u debet ka jing long sim jong u umat sibon ki jing yeshem ki ba panjaw umat ya u kum usim hanrei ngangai ba umat ya kata ka jing kemen ka ba usakren ka ni ka sam ba lai po ban ong ba jing yang ka la ban sa shimit hanrei ka jing kemen ka wan men step ka jing kemen ka wan da ka jing tray ka jong men sim ba ko ban pentingan ya kata ka donot ka ba sngosi ka donot ka ba yam jong ina ka nuno ka jing yeshem u men sim jong blai ladang inang ka ban yadai ladang inang ka ban pediang ya ula ban tray ko muta unong wanra ya ka jing pentingan ha ka jaka jong ka jing sngosi hallelujah kani ka dei kai ka ban ila ban shem shithi ka ba arsh ki nong koren kalen nong ka ban ning kong ka khat ka ba lai bat ka ba sau hang ning ila ban shem ya ka wei pat ka bau apostol Paul ukren shapang kumno kata ka jing pentingan ka jong men sim ba khuat ka trai dongan pule ka shithi ka ba arsh ki nong koren kalen nong ka ban ning kong ka khat ka ba lai bat ka ba sau ka om long bala ker khu yo blai bat yo pa u Jesus Christ u ba utrai jongi ukpa ka jing sanai bat u blai ka jing pentingan baro u ba pentingan yangi ha ka jing jenja jongi baro khnang ya ka ban ai bo yangi ban pentingan ya kita ibahaka no ka jing jenjar da ka jing pentingan dak bala pentingan
ya upau Jesu Christ ubau trai jongi ukpa ka jing isan bat ublay ka jing pentingan baro pol usno tu uang ba ublay ulang ublay jong ka jing pentingan ublay ulang ublay jong ka jing pentingan bat kum no ublay utrai yak ban pentingan ni kita ke snow si kum no ublay utrai yak ban wengno ban nyat no ka jing jau umat jong kita ke ba jau umat kadai da ka jing trai ka jau men si bakut haleluya walau polang ni syam na tho syapang umen skap syapang ka kerteng ka jau men si bakut handai ngangai pila ban snow tu we upol udai bla pendam da umen si bakut umat dia kata ka jing pentingan wang bau blai ulang blai jong ka jing pentingan ubla pentingan yang ni hakita ka jing janjar bara ki bangi janjar bat balai bau blai pentingan upol ong bangila yang ban pentingan ya kita ki waipat ki bamat ya ka jing janjar kabor ka jong mensi makoi ka pentingan yang ka pentingan ya pi habang imat ya ki jing syam ki papen snosi ki papen jau umat bat kata ka jing pentingan ka jong blai kabor ka jong mensi makoi ka bala pentingan yang ni ka bangi lamat ka manga ba mapingi lamat katakan penla ru yang ni wat bangin pentingan lem ya kita ki bamat ya ka jing snosi ka jing janjar ka jing em jongki haleluya kani ka dai ka benta ka besau bat ka benta ka besan kai ka jing trai ka jong mensi makoi ka jing trai ka jong mensi makoi ka long ban hikai bat ban pen kan mau ini pule gospel ya anes ka lenong ka basau ka lenong ka bakhat sau kat khot ka ba ar pausan ar paun riu dongan pule ka tin ka jong blai khat sau ar pausan ar paun riu kai ka bangila ban syam Jesu kren biang syapang ka jing trai ka jong mensi makoi Katin ka jong blai hang ni ka ong kine ki e ru ngala keren hapi habang adang sa lem bapi handai uta unong penjengen umen se makut yo bau tau pa un pa haka kerteng jonga uta kan yuni kai pi yaki e baro bat un pen kan mau yo pi yaki e baro ki bangala keren hapi haleluya katin ka jong blai ka ong uji suang kini ki e ru ngala keren hapi habang adang sa lem bapi harai uta unong pentingan umen sim bakut yau bau pa un pa haga kerteng jonga un uta kan uni kai hapi bat un pen kan mau hapi yaki e baro ki bangala ong hapi kani kadai kai ka bangila ban syam uji su hagne u sngotu Jisu haneu sngotu bai ki e baro ki bau la kren ki bau la hikai la da kam dei da ka jing trai ka dom si makoi ki sanran jung u ki lai ka ban klet no wong hang ne ko mangala puleu ang bai ki ni ki bangala kren hapi habanga dang sa lem bat pi harai utau dong pentengen umen si makoi yau bau pa un pa ka kerteng jonga utakan uni kai hapi bat un pen kan mau hapi ya ki e baro ki bangala ong hapi Jisu ula ban sngotu nama mo lawan syakane ka pertai kum ubriu ubapura wala ulang ublai ubapura usnotu bakine ki sandran jong uru kidai ki jaki briu balada un kren lane ki bau kren lada kamdan ka jing trai ka jong mensi bakoi kimla ban sngotu bat kimla ya ka ban kan maulun dai namar kata wang yakine ki banganga kren ngakren ben bangadang don rengkat bat pi harai endang ala lekno ngan pa yo nong pentingan umen si makoi ubau pa un pa ka kerteng jonga uta unikai komod uta umen si makoi unikai yaki ki bau Jisu la kren ki bau Jisu la pen ulahi kai yaki baru men sim jong plan wan ya ka ban hikai khamha ya ka ka bau Jisu la hikai ka bomod bau men sim jong plan hikai yangi ya ka ne kaktien ka jong play ka bau Jisu la kren haleluya lam da day da ka jing kai ka jong men sim bakoi ngangai bagi domla ban snau tu ka tin jong play nga hala de hinga snau tu bangam la ya ka ban kren ka tin ka jong play la da kam day ka jing kai ka jong men sim bakoi ngam la ban snau tu lot ya ki jing mot ki badan ka tin ka jong play hare ka bau men sim bakoi jong play hi kai kata ngala ban snau tu bat kata ngala ru ya ka ban pen pau syaki bangai haleluya ngangai bi way ngi
snow tu ba kaktin ka jong play ka long ka mayang bat kum no ngi dan kam ya ka jing tray ka jong mensim ba kuy bani kai yang ngi bangi la man snow tu ya kaktin jong play bangin say ya ki bla bo ri na kaktin ka jong play ka ba long kum ka jing kan show bangi la ka ban say dan ka jing pan pau ka jong mensim ba kuy ban yo jing kar ku halade bat kum juru bani kai ban yalap ban pen shai pen snow tu shiki way baki way ro kini yo ka jing kar ku bat ka jing em hallelujah bat ngiu ro kaktin ka jong play ka ang bau mensim ba kuy utray ban pen ken mau kani ka long kai ka ba snow tanat ka bang amat ha ka jing em ka jong bau mensim ba kuy u pen ken mau ya kaktin ka jong play teng teng ha bang ayai teng teng ha bang alai jing lai dan ki por ki bang ikan du ki jing nga snow nga perkat kum no ngan le baru play u ju pen ken mau yang na kaktin ka jong play baleng ba kaktin ka jong play nga la ban ya le ya ki jing di bang ikan du ha ka jing ya dan ti jong teng teng wada bang abda ni ka bible ha kakti handai mensim jong play pen ken mau kaktin ka jong play ba teng teng Ladangai kendo iki beriu ki bakali jing kali anga dan kapor bangam dan ka bible ha kakti rayu mensim jong blai pen kan mau kum no bangan jupa pe kata ka jing kali da kaktin ka jong blai haleluya pakai ka bang syam bau mensim jong blai pen kan mau kalang ba om tang kaktin ka jong blai handai teng teng wat ka ka bangi idan kam lese kum ki beriu lada pi kum bo ka no ka tiar ka ba pi bo teng teng pi kelat kata ka dai ka bang amat banda pila wat pim shem bat kei ka bang amat ka jingem jonga ha ka bakum kata ka por ngalas ngau klumar kum no ngan le banga ka dei ka bang don kam ngadei ban yo ya ka ban ngalas syong sipor ngaduai syong lai ngam try ngadon kam yo mensim jome bawon pen kan mau ya ka tu ka tiar ka bang adon kam bahang no ngalabu bat kei ka bang shem kalong ka pamayan bat kalong ka pala sisya bau blai daw mensim jong open kan mau bat habang awan ka jing kan mau ngalay ka ban wat bat ngasyam kata ka dei ka bor ka jong mensim ba ko hallelujah ngai dan ap len jong piro ki bangai ki ba ma de kan de kam dei tang ka ti do blai kam dei tang ka ka ba ngala banong ka ba kan jang mensim harai teng teng wat de kata ka jing bakla jungi ka jing kum klat jungi ya kan no ka bangingi dan kam ladagi syam syu oi ka bangi wat wan syu mensim jong blai syang sipor duai ong trai pen kan mau ing ada mensim jome pat pin syam bau mensim jong blai ulong u phalla shisha baru pen kan mau wali kai ka bangi dala de hingi bu handai ngi kum klat pen ban mensim jong blai utip baru yo i kata baru pen kan mau yang i hallelujah kane ka dei ka we ka bangi la ban snow tu ka benta ka babut ka poin ka ban riu kum no mensim ba ko utrai kam o mensim ba ko utrai ban pen kan du ka bangi la ban syem na kaktin jong blai Yohanes kalenong ka bakhat riu kat na ka ba pra ngan pulai kaktin ka jong blai ka ong tin dalawan mau un pan kan du ka pertai syapang ka pop bat syapang ka hop bat syapang ka jing bisyade kaktin ka jong blai ka ong Jisu habau kran biang syapang ka jing trai mensim ba ko juang bandalawan mau un pan kan du ka pertai syapang ka hop syapang ka pop bat syapang ka jing bisyar kani ka dei ka jing trai ka jong mensim ba ko ka bangi dan kam ka jing em ka jongi lese pila banong kum no mensim ba ko upen kan du tungin ya pai ka wai ka nuksa ka bangi la ban syem na kaktin ka jong blai kam ki apostol kalenong ka baar ka khot ka balai phau nyau dia ba kilo sngo ya kani la dungak ya ki hana ka donut bat kila ongau Petrus pada kita ki wai ki apostol para kum no ngin le kani ka dei ka nuksa ka bangi la ban syem kum no mensim ba ko upen kan du kini ki beliau kini ki pai ba ki badan po Jerusalem ki beliau sngo ki jing ya lap ka jong Petrus kat baudang ya lap kaktin jong blai ka ang ba haba kila yo sngowi kani la dungak iki hakadonut bat kila ong ho Petrus para kumnungin le kabamut kila snow tu kadang kata kajing dungak kabamut kapapen kandu ya kadonut jong ki bakin snow tu baki dai kinong pop tang bakim tip ka ai baki dai ban le bat ki wani ka ban kali yo Petrus bat ki wai ki apostol ban ong para kumnungin le bat nang ta ngila ban syem
bau Petra solo ya tu ya ki ya ka ai ka baki dai ban le kani ka dai ka dur lani ka nuksa kum no bau men sim ba khoi open kan du o men sim ba khoi yukta ya ka ta ka do nur jong ki bakin snow tu baki dai ki nong pop baru men sim ba khoi utrai ka ban pen kan du om tang ya ki nong pop ya ka bakin kala ka ba mon hanai kai ka bang ama ka jing em jong ha ka jing ya dan ti o men sim ba khoi utrai ban pen kan du roi ka do nur jong ha ba ka do nur jong pi kum ki bangai teng teng ha ki jing ya